lah ban trei ban kata. Hynrei naduh ba ym don shuh i mei te i pa ruh jingpang ruh i nang kham jur kham jur namar baroh ki briew ki ong ba la wan phah duwai, pastor ruh i ong ba kata palat ka jingmut jingpyrkhat jong i pa. Ym lah shuh re ban trei ban kata. I pa i ong meit ong ba dang rit ma ngi, lada ngim rit ngi la heh ma ngi te im wad dawai shuh re, i bha ban khlad ong kumta. Lada i wan miet miet sha ïing ruh ngi ïa ïam beit namar ba ngi tieng. Shisien ruh i leit wad dawai sha Mairang, i wan 10 baje, ngi ruh ngi shu ïa ïam beit namar ba ngi tieng ïoh jia ei ei pa. Te wa phi kwah ïa u? Nga kwah ïa i ri, nga kwah tang ban nang noh i pa. Ha? Nga kwah ïa i ri, nga kwah tang ban nang noh i pa. Phim kwah ïa i ri, phi kwah tang ban jem noh i pa. Hooid. Peit ïa kiwei kiwei ki kmen. Ha? Peit ïa kiwei kiwei ki kmen. I pynthing shu sngewsih. I ba i mei ruh ym don shuh. I pa ruh ym nang. Paralok, ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi, ha bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Ha te ngi ngeit, ha bun na pdeng jong phi phi la dep ban ïohi ïa ka video kaba ngi pyllait, ha mynta ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ. Ha te ngi la ïakynduh ïa ki khun swet, ha kaba, ha bun pat na pdeng jong phi jong ngi, ha ngi kwah ban ïashem bad i pa jong ki. Ha te kane ka dei kata ka por kaba ma phi baroh, ha kine ki sngi phi la ïa ap. Ha te phim lah shuh ban mutdur ïa ka jinglong kaba une u kpa u don, ha bad dap shisha da ka jinglyngngoh kaba khraw. Te peit sakhi ma phi paidbah. Khublei shibun. Te ma, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la pynïashem ïa ngi ïa phi kum kane ka por. Aïu shu ngin ong, ka pyrthei ka la dep sngap lut, ki paidbah ki la dep ïohsngew lut ïa kaei kaba, ha, ki khun ki kti ki jong phi ki la ïathuh ha kine ki aïu kiba la dep. Ngi dap sha ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, hynrei ngi tip ba ki paidbah ki kwah hi pat ban sa ïohsngew pat na phi u kpa. Ngi tip phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom kaba jur, hapdeng ka jingïaleh ka doh ka mynsiem. Teng teng wat tang ban bam ja ruh phim lah, ban thiah ruh phim lah, ban trei ruh phim lah. Te hynrei ngeit ba ngim kwah ban ngin da batai than ma ngi, hynrei ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi, ma phi hi phin ïathuh da lade sha ki paidbah ïa kaei kata kaba phi phi kwah ban ïathuh. Ka sdang kaba nyngkong de, naduh ba ka kmie ka dang don, haduh kine ki sngi ka jingjynjar namar nga ngam dei ka shnong nangne, nga dei tang ba ka lok kam dei. Te ngi wan noh shane sha shnong jong nga. Ka dei ki shnong jong i mei kine ne. Te nga wan ïa noh shane. Te ka lok ka dei na Pyrki. Te nga wan shane ngi la shong ïa sah katto katne snem. Ka lok ka la khlad noh. Ynda la khlad ka lok te kine ki jingeh ki la ban ha ka jingim jong nga kein. Namar ba dang rit mar ïa ka ploit na kpoh ka kmie la shu ïeh khun swet, nga ri ïa utu khun snam haduh kine ki sngi kein, haduh ban da dap 4 snem. Bad ha kata ka por dang dap 1 snem 6 bnai ngam bakla. U thbut noh utu uwei nangne na kti. Thbut noh katu ka kti. Ha kata ka por nga bah beit ïa utu khun snam shalom bad ïa utu uwei nga hap thung hangne. Hap thung hangne shimit shimit bym ïoh thiah. Ïoh dem hap thung beit. Por mynmiet por khleh dud ïa utu uwei ruh hap bat da ka kjat kumne khleh dud shiliang sa ai. Ai kumne halom. Ïa utu uwei bad kut kti hap bat ne, hap bat ne. Namar lada pynthiah ruh utu uwei u khih ïa kti lynñiar. Ynda la lynñiar mei mei tu la kang, la kang baroh shi. Te ngam lah ban set. Set. Te ki ummat. Te ha kata ka por te nga leh beit kumta kein. Nga bah beit ïa u mynrit halom. Nga shu thum beit utu uwei. Bah ïa u barit hadien, ïa utu ba thum beit shimit shimit. Katno, katno. Lai bnai. Lai bnai peit. Khlem bylla khlem sngi. Khlem bylla khlem sngi. Wat haduh kine ki sngi ïa khlem bylla khlem sngi namar mar ïa ih khun snam. Te mar ïa lait khun snam ka ban noh sa tu put kti. Ri sa tu lai bnai. Te la kut ïa kata ka lai bnai nga lait bylla kan katu katne bnai tharai lait ong lait tharai la choh su ram ki bru. Namar habu la bam ram ne ong en ri khun ne khlem lait bylla la bam ram shane shatai. Te nga ong tharai la lait kyrda ram la lait bylla hynrei ka ban noh sa kane ki shitom ïa la jong ki shu kut beit. Kata bro ban kane ki shitom ïa la te beit shu pan ram beit jong mo jong sa. Tharai sa leh kumno namar khlem la bylla shuh te. Haduh kine sngi beit ban beit tang ta. Bad ki don ki bru kiba ong katne katne ka jingban ka jingshitom ong balei mem jra noh ïa la ki khun. Balei mem ïeh noh ïa ki khun. Mem ïeh noh sha la ki kur ki jait tang ba ngam lah ki ban ïeh namar wat tang wat ïa ki lok ki jor ruh nga da ïohi nga dang isynei ki. Sa lei lei ïa la ki khun kumno ngan jra. Ngam lah ban jra. Ki phah ïeh noh ki. Ki bru ki pynshoi ong balei katne katne. Balei phi ri phi sumar ki. Phi ri phi sumar katne katne. Bai lok nong shu. Balei ki ong lei buh, balei lei buh noh sha la ki jong ki kur ki jait jong ki khun ki. Tang ba nga ngam lah ki ban leh kumta namar nga isynei. Wat ïa ki lok ki jor ruh nga isynei. Wat ïa ki para ki khlieh, wat ïa ki briew ki bym ithuh ruh nga dang isynei te. Lada nga ïohi. Sa lei lei nga ïohi sa ïa ki khun ne katno ne ka jinglynñiar hapoh mynsiem. Pat se wat tang ban ki ïa shoi ïa mai ki ïa boi para khynnah ong teng teng ki ïam mei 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 nga tang ban shu lor ïa u shu um lah shuh, um lah shuh namar ka la dap pung noh ha mynsiem la jong. Nga tang shu sba la ka mynsiem ka shyntur ngam lah kren shuh namar ka la dap hapoh mynsiem. Tad shu la ïam ki khun. Bun sien, haduh kine ki sngi tang shu la ïam ïa kine ki khun mei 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 long. Dap nga ha mynsiem ka la dap. Ki mat ki la shu shaw. Nga pyrkhat na bynta ki khun nga pyrkhat beit ong lada ïap lada im ruh katba lah ngan ka da dang don ba ai ram ngan shim ram beit tang ban im ki khun. Lada U Blei u dang ibit ïa nga ban buh lehse nga lait r'ai ka ram kiwei. Pat la shi katai snem la ka da saw snem nga la bam ram kane la. Lehse ha por U Blei u dang lah r'ai ban pynlait ïa nga ïa kane ka jingshitom jingjynjar. Nga kyrmen beit ïa kata. Kyrmen tang ha u nongbuh nongthaw kein. Shym ba un ai noh ïa nga ka met ka pyrkhat ba khiah khnang ba ngan lait na ki jingsheptieng na ki briew kiba nga shim ram. Ki paidbah ki la dep sngewlut ba ki khun ki jong phi ki ïathuh teng teng na phi poi miet ki ïam. Namar ki tieng ïoh lehse phi la jia kaei kaei ïa phi ha lynti syngkien lane phi la kyllon. Bad ki ïathuh ruh ba i pa ju ong ïa ngi ba la dei ba phi la heh ma phi khun ngam dei shim dawai shuh. Nga la bha ba ïap noh. Te kaei kaba pynlong ïa phi ba wan kren te kyntien. Nga sa kren kumta ba namar nga la sngew ba nga la kit ram palat put ka ram ka la ban ïa nga. Ka ram nga sngew ba ka la tap lut naduh khlieh haduh kjat. Ngam lah shuh de. Nga sa rai kumta namar ong jinda. Lada ma phi ki khun phi la ïoh ja ngam leit wad dawai shuh kein namar ba nga la suk kein ka mynsiem lada nga ïap. Hynrei lada nga phai ha kita ki bynta nga da kren ha ki khun ruh nga ban bthah ong ki ram ki shah ruh ha ki khun ngam lah ban kren namar tad shu lada nga bthah kren ki khun ba dang rit kumta ka nang khia shi nang khia ïa ki khun namar dang rit. Te ngam kwah lada nga shitom kumno kumno ruh ka shu khia beit tang hapoh mynsiem. Jong phi shimet. Jong nga shimet. Phim kwah ban pynkit pap ïa ki khun. Ngam kwah ban pynkit ïa ki khun. Ban pynsngew ba ong shata nga don ram, shata nga don ram. Tang ba tip tang phi marwei. Tip tang marwei beit. Phi kwah ba ki khun kin suk kin saiñ kin im. Ngam kwah ba ki khun kin sngewsih kein. Phi ong ka jingïeit ka jong phi ki khun. Phim lah ban ïoh. Ngam lah ban thew, ngam lah. Hangne ha pyrthei kumno long. Ym don shuh ban lait na ki khun. Ka jingïeit ka jong phi. Lait na ki khun de ym don. Ka jingïeit ha kiwei. Lada nga shitom kumno kumno mynmiet ruh ngam kwah ban kyrsu ïa ki khun namar ïoh kin sa lynñiar. Lada nga ïap ruh ai ngan ïap ïa tang marwei. Shimit shimit. Ngam kwah ban pynthut ïa ki khun namar lada ki khun ki ïohi ïa ka jingshitom jong nga ha por ka khih jur, haba ka la kiew palat sha khlieh, nga da kyrsu long nga tip ba ki khun kin sa lynñiar. Te ngam kwah ban kyrsu ïa ki khun. Lada nga ïap nga khyndiat beit U Blei u da dang ïeit ïa nga hong. Lada u dang ïeit ïa nga un ai ba kine ki khun un buh ïa nga haduh ba ki khun kin heh kin san kein. Khnang ba nga ruh ngan suk ka mynsiem lada nga dih noh na kane ka sla jong kane ka pyrthei. Jingsangnud jong nga namar ki khun ki dang rit. Lada jin da ki khun ki la heh, lada nga dih noh na kane ka sla pyrthei ruh kam lei lei. Da U Blei u la ibit ïa nga ban shim noh. La phim don shuh kano kano Phim don shuh kano kano ka jingsangnud namar ki khun ki la ïoh ja. Ngam kwah ban pyni ïa ka jingsngewsih lane ïa ka jingïap jong nga namar nga tip ba ki khun ruh kin sa ïap kein lada ki ïohi ïa nga haba nga shitom jur, haba nga pang jur, ki khun ki long kumtu te ngam kwah kein ba ki khun kin ïohi. Nga kwah beit ban ba nga ngan lynñiar beit samen. Pat ngam ud ruh lada pang katno katno ruh. Ha ka pat ki khun. Pat ngam ud pat ki khun. Nga shu sngap beit. Mar shi katta ruh. Shah beit. Haduh mynta ruh. Haduh mynta ruh. Haduh mynta ruh lada phi pang phi shitom jur kano kano phim ju kor. Ngam ud. Namar ngam kwah ban pynsngewsih ïa ki khun. Nga shah beit. Nga lynñiar beit, nga dait bniat katno katno ruh. Nga sngap beit, ka sngap beit. Haduh put la ki chkur bro. Ngam ïohsngew shuh ruh. Ngam nalait kane ka shyntur ban ud namar nga pyrkhat ïa la ki khun. Ïoh ba kin sa lynñiar. Bad lada nga shitom katno katno ruh, lada nga leit shim dawai ruh, ngam kwah ban lam ïa ki khun namar ïoh ba ka jingshitom jong nga kan kiew kynsan, ki khun kin sa ïap shuwa ki khun ban ïa nga shitom. Nga leit beit marwei, wan beit marwei. Shano shano phim ju leit kai ha ïing beit? Ngam leit kai. Ha? Tang nga da leit ha por nga dang leit bylla nang, ha por nga dang leit sngi nang. Tang shu la noh wiat ka sngi, ka mynsiem ka la, ka met kam don, ka dang don sha jingtrei, ka mynsiem pat ka la poi sha ïing. La soit beit ïa ki khun. La mutdur na ïa ki khun. La mutdur beit sha ïing ïa ki khun. Ïoh ki thngan de khun. Ïoh ki ïa mai lane, ïa shoh lane, ki ïa dat. Ki la ïa dat. Ka mynsiem kan poi beit sha ïing. Ka met dang don shawei, ka mynsiem pat ka la don beit sha ïing. Da miet katno katno ruh wan beit sha ïing. Da miet katno katno ruh nga pynpoi beit sha ïing. Da jngai katno katno. Da jngai katno katno. Nga leit shim dawai mynta, nga leit shim dawai sha Mairang. Nga poi ïing beit 10, 11 baje mynmiet ruh nga pynpoi beit bad la ki khun. Ngam thiah shano shano. Ong ki bru la miet yn thiah yn dem ruh ngam kwah. Namar nga pyrkhat ïa la ki khun sha ïing. Jin da ki nga pyrkhat ïa ki khun namar jin da ki lynñiar mynmiet ki thot pa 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 shaei ki ïoh. Lada nga nga poi sha ïing pher ki. Te ma, nga tharai ha ka por kaba ngi kynduh bad ki khun ki jong phi, shibun ki la ïohsngew, ki la ïohi, ki la isynei, ki la pait ka dohnud, ki la pait ka mynsiem. Hynrei kane ka jingïakren bad phi ha kane ka kynti kaba mynta ka dei shisha kaei kaei kaba ki paidbah kin ïohsngew, ki paidbah kin bishar. Bad ngi tip ba un ym don uwei ruh u bym sngewbha ïa ka jinglong ka jong phi. Ka jinglong ka jong phi ka ïapher shisha ma. Te ngeit ba kane ka jinglong kaba bha ka jong phi kan long ka nuksa ïa kiba bun. Bad ngi tip hi ruh ba kane ka jingwan poi ka jong ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi ka dei ka plan ka jong U Blei. Ka dei kaba U Blei u kwah ban pynkynrit bynriew ïa ngi ki para Khasi, ïa ngi ki rangbah Khasi. Lyngba kane ka jinglong kaba ma phi phi don, phi dei sha u jingthaw ba phyllaw jong U Blei. Ngi tip ba shisien ka sngi U Blei un sa pynkoit ïa ka jingpang jingshitom ka jong phi. Kumba phi la pynpaw ba ka jingïeit ka jong phi ïa ki khun ka long kaba maïan, kaba ym lah ban thew, kaba ym lah ban batai. Bad lada pang da shitom katno katno phim kwah ban pyni ïa la ki jong ki khun, phim kwah ban lynñiar. Hynrei ynda phi la mih na la ki jong ka ïing, ynda phi la poi sha ki jaka kiba jngai, phi ïam phi lynñiar haba ka jingpang ka suh ka thar. Kat phi shisha ma rangbah, ngi nud ban ong ha kum kane ka por ba phi dei shisha u rangbah Khasi ba phylla na kiba phylla tam. Ngi da kmen shisha da ka mynsiem ban ïakynduh ïa phi ha kum kane ka por. Hooid, ngim don ei ei ba ngin ai, hynrei ngi tip tang kane kawei, ba U Blei u don la ka jong ka plan kaba bha na bynta jong phi bad ki khun ki jong phi. Bad ngi da kyrpad ruh ïa ki paidbah sa shisien ba kin da sngewbha, ba kin da buh jingduwai kyrpang na bynta ki khun ki jong phi, ba kin heh kin san ha kata ka lynti kaba dei, ka lynti kaba U Blei sngewbha, ba kin lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad khamtam ba kin buh jingduwai na bynta jong phi, ba phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Te ngi ruh ngim don ei ei shuh. Khamtam ka jingduwai. Ta, shim kato, ta pyndonkam phi kat kaba lah ïa mama mo. Ta khublei shibun ïa phi kynta. Ta khublei shibun ïa phi, to U Blei un nang kyrkhu ïa phi, U Blei un nang kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi, bad khamtam U Blei un nang ai phi ka jingkoit jingkhiah. Bad kaei kaei kaba ngi ai kam dei ka jinglah ka jong ngi, ka dei ka jinglah jong ki paidbah, ka dei ka jingïeit jong ki paidbah. Na kata ka daw pyndonkam ha ka lynti kaba dei, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki khun ki jong phi. Bad ai nguh nyngkong ïa U Blei ïa kiei kiei baroh. Khublei shibun ma ïa ka por jong phi mama mo.